Shubor nakaslem jong unongsan hima. MDC ke Sora konstituensi uba Titos Khan ha ka baidei bat ka jingkren jong hapo ke HADC uloong ba ka jinglong jingman hapo ka office ha kini ki khindiat banai kamut ba utmu ban keno yanu henrei na kalyang jong usngo ba ka don ka jingya jingai bat ong ba ka don ka AKA Chilendet ba ki babun na ki MDC kim dawan watang sya ka office ru Habagran chikla pathai kubor uloong baka office tray kam don watang ki brio ki bayat habar jong ka kamra. Kumta na kalyang jong uloong ba ki don kam banyas thu jing mud hapadeng ki MDC. Ula benrap da ka baong ba ki don ki benta ki mat ki bakta ya ka yap ka im ya ka ri bat ka jaj benrio. Bat na kalyang jong usngo ba de bandon ka jing ya trilang. Ya trilang hapadeng jong ka isi pila ni kunsyai handor kani. Em ka jing thu mut jonga ban kren menne ha be dei ba tu ka jing kam da dei tang ka jing bom itu lang dei ka wi ka long ba pi ka ni ka atmosphere ka mut ka jing long ka jing man ha ka office jongi ha kini ki khendiat banai kam dei bang atmu ban keno yo CM ne ban keno ya nu no renga yu i ba ka don te ka jing ya jingai Kibabun ki MDC PGE hang ni bakim ju khamwan wat sa office ru. Ti hawat ing kadaw balai kimwan sa office. Kakan ka office kakan ja. Ju khamdan ki priyo banwan sa office ru. Pindaya klenti tu po koridor mdan pat ba. Te ngai iba kadon te mat ka ka ba isyong pair ka ba mi tanak na nakaliang ka jonga ngasog ba kadiban create kata ka cooperation lani kan jing yang setu jengmut ha pedang jungi para MDC ni itai bentai ba ngala keren ta ba sutanat bo nak yang CM pat ulai ka assurance ba nang ni sekhamat ngindon ka jing yang setu jengmut ngindon ka jing frelang boy ngimla ban interfere ya ki polisi tu kam loki nama kidi maki ka kan isi tenrei lakum no pat kidon ki bentale si ki bakta pat ya ka yap ka im jang kari ba ka jai benreu ki issue ki balong sensitive ting so dei ba kan don ka consultation